Jisu la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui, la ki langbrot u siew kuna ban pynïasuk bad la u Kpa. Alleluia, alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ka jingïap bad ka jingim, ka thma lam la ki la ïaleh u syiem jingim. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 18 haduh 15. U Stephan, uba dap da ka jingïeit Blei bad ka bor, u la leh bun ki kam bah bad ki dak phylla hapdeng ki paidbah. Hynrei la don ki riewdkhot jong ka synagog, ki riew laitluid, kumba la khot ïa ka, kaba la don ki Jiw kiba na Kirini bad Aleksandria, na Silisia bad na Asia, kiba la sdang ban ïasaid nia bad u Stephan. Hynrei u Mynsiem u la ai kata ka jingstad ha u Stephan, ba haba u kren kim lait ang shuh. Kumta ki la kynshoit da kiwei pat ki briew ban shu pharep hana. Ngi la ïohsngew ba une u kren pyrshah ïa u Moses bad pyrshah ïa U Blei. Ha kane ka rukom ki la pynkhih ïa u paidbah, ïa ki tymmen ki san bad ïa ki stad aiñ. Kine ki la wan sha u Stephan, ki la kem ïa u bad ki la ïalam ïa u ha khmat ka dorbar. Nangta ki la wan ïalam katto katne ngut ki briew ban sakhi lamler pyrshah ïa u. Une u briew, ki la ong, u mar mlien barabor ban kren pyrshah ïa ka templ bakhuid jong ngi bad ïa ka aiñ u Moses. Ngi la ïohsngew ba u ong ba une u Jisu na Nasareth un pynpra ïa ka templ bad un pynkylla ïa ki dustur baroh kiba wan hiar sha ngi naduh u Moses. Kito baroh kiba ïashong dorbar ki la peit shaiñ ïa u Stephan bad ki la ïohi ba ka khmat jong u ka i kum ka jong u angel. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 119. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Wat la kiba khraw ba trei ki shong sla pyrshah ïa nga, u shakri jong me u puson ïa ki aiñ jong me. Ha khmih, ki rai jong me ki long ka jingkmen jong nga, ki aiñ jong me ki long ki nongai buit jong nga. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Nga la pynbna ïa la ka rukom im, bad me la jubab ïa nga. To hikai ïa nga ïa ki aiñ jong me. To pynsngewthuh ïa nga ïa ki lynti ki adong jong me, bad ngan puson ïa ki kam baphylla jong me. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. To pynjngai ïa nga na ka lynti ka jingshukor. To ai ha nga ïa ka jingisynei da ka aiñ jong me. Nga la jied ïa ka lynti jong ka jingbat jutang. Ïa ki rai jong me nga la bat skhem. Suk kito kiba ïaid ha ka aiñ U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 22 haduh ba 29. Ha ka sngi kaba bud, uta u paidbah uba la sah ha shiliang ka duriaw u la kynmaw ba la don tang kawei ka lieng hangta, bad ba u Jisu um shym la kiew lem lem bad la ki synran. Kine ki la leit khlem ma u. Hynrei kiwei pat ki lieng na Tiberias ki la wan haduh markhap ka jaka kaba u paidbah u la bam jingbam. Ynda U Trai u la lah ainguh, haba uta u paidbah u la ïohi ba u Jisu um shym don hangta, lymne ki synran jong u ruh, ki la kiew ha ki lieng, bad ki la leit sha Kapernaum ban wad ïa u. Haba ki paidbah ki la lap ïa u Jisu sha shiliang ka duriaw, ki la kylli ïa u, Ko Nonghikai, mynno phi wan poi shane? U Jisu u la jubab, Nga kren ïa ka jingshisha, phi la wad ïa nga ym namar ba phi la ïohi ïa ki dak ki shin jong nga, hynrei namar ba phi la bam ïa kito ki kpu haban da kdang. Wat trei na ka bynta ka jingbam kaba sep ei, hynrei to trei na ka bynta ka jingbam kaba neh shaduh ka jingim bymjukut. Ïa kane ka jingbam u Khun u briew un ai ha phi, namar U Blei U Kpa u la shon ïa ka shap jingmynjur ha u. Kumta ki la kylli ïa u, Aïu ngin leh khnang ban pyndep ïa ki kam jong U Blei? U Jisu u la jubab, Kane ka long ka kam ba U Blei u kwah ba phin leh. To ngeit ha uta uba la phah ma u. Ka Gospel jong U Trai.